kalong ka kubor ka ba gidong kamban pensai so pai ba ka ba mga kamtam kumu local MLA jong ni ka 17 North Long constituency ka bahap lang ketika kami mulong ka basyong ki brio ki harijan ki basyong ni po kami mulong ba kani ki issue di bahasa teng lapun tali kisnam bat mantana du kani ka term ba lawan sa election ka batmai du aja karpra bahasa pending dia hak bakam semlala ban penolong ki igijing temu ka pai ba jong ka jala ki pai ba ki belum ki try muluk ki ba thrang ki ba seliang ban yui baka government kan yo ba ya ban penkerja tenrei ngaku ban keren hasyo ban tempau baka ni ka kentin relocation ban penkerja ya kini ki parlok ki ban hati jaka wat ada kedai ka area ka ba hab po konsumsi jongan dengan compromise monglo nadu ki por election badep por election barang wanru marke ka ba ngidong kam kum ki nom ikmat ka long ban wanra ya kata kajing suk ki song sain bat ki we ki bar jala ki baron hani ka ri jongi kimdei ban le try clear bat na semua ban pakai mau ba government of the day kamdei bahkan cupan soba yanu nak bertak kajing kuak burung jong kamaladi nak bertak kajing penkre ya next election berkani ka decision ka basim hakaban penkrea ya kini ki harajan nanti jaka ka basulingo kalong ba kata ka kentin relocation kaban relocate de ban relocate kumang lakran ba sai na baslang badi ban relocate ban penkrea tang ya ki government employees namar kini ki de ki bawan lamba la instruct ya ki la authorize ki lamba ki department repair aki por ki blalit nadu ki bon sinam blalit ti habala bo yaki hangtai lamba department lapha yaki ru dong kam relocate seki respective government quarters ki bolong ki department concern ke jongki kata kadi ka wei ka ba clear ka bang kimi nanti wala kani ka government ka ba la sideline ngai bon ki banta jongki issue khamtam ki badai bar kani ka constituency ki jonga ka ba solingo kalong don you shall that there must be something hidden agenda kabaradu ko baslang ki claim include danya balong kumu dekhot jong ni ka HLC kabala yalam dai deputy chief minister tibat nga sulingo kani gade ki ka ba in penhun da kata ka condition kata ka kendon ka bakibu kini harijan banong ba babaro ki laispa sau puar settlers ki basong basa ante ki de banyo da ka wei par ka jaka ka bagi demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawpot ka government ka ba gem soft government bagi ong bah ban bu eki po European ward larangi phai tang ya ka jaga hane po non hakani ka non European kabari ka schedule area larangi phai tang ka door ka riet jongkar ulai hajar kala banong lai hajar square feet resate ligo basok no kala pun riujar nei ka government kan yo thapisa tibat ka sulingo apreng ka jela ka hiran wat eki SSE teachers wadu mata kim pala ban clear ka dues ka jongki ki aida do komni ki aida do komtai kani gade ka game play jong ka government na ka banta ka next election but kani ka kwa man pekir mau pi kani lais pa so puar settlers ki de ban pensai sepat ba kan nungut ki na preng gini ki bade kita ki present government employee ki bon lemba ki way pa ki department nomor kini ade ban pha saki respective government quarters mde ban penhun pat ki way pa ki jakar mag numla ban bargain numla ban compromise yo minum aila ban bargain minum aila su ban bangin nang compromise su ko mujak ban rio lagi phais po border na sa compromise sa encourage mantag la diri po hajar square feet ka bangam tip kani ka government of the day leading by the NPP kadi ban sim ka blame kani ka pan pau bakum lakum bakari ka NPP property te katno ka jing loss ka jing katno ka jing donong ka jing ko mujak ban rio arangi phai ki political party ki bala set up ki office ki jong ki revenue land हमने जेर करते हैं अरे फाइ की फोर्सेस की बला कैप्चर हो का हने का शिलोंग एग्लोमरेशन कटनो के जिंटो नो ते मर्त कडाव nga demand kum local emali bomri bani ach khamat bomri ban khre ta blueprint barkani ga jak ban ri ko ban yang teli ko ni ka por ha ka bangno maila ini government ka present government ka bala support ek bon ba ki party bakiru ini bersin ka blame bangasmo ba yakani di ban scrap bomri ban entertain kim don hop bakin bu jing dawa habala he kren ba sai bakti ba dei ban relocate ki tang ki batrei bakta kum ki government employee bat ki ba sa
wei pat ki bade ki illegal settler ki di ban shubai abet chu ai bada kapor evict bet yaki la kadai stio ne RTO ne sibanai kata kadai ka gods ka ba government kadai penpa ti company ka issue kabangim ko apne keren sepang ni jing bargain ki jongki ba arspa square meter bakin yo ya ka wei ka family approximately kan poi arjar si spa sanpo square feet kiran hok ayu bakin demand maki kat notam la sibuk manta ki ong bakide ki food grade employees te ki banja ki par ki grade 4 employees jong ki wei par ki department ki prado ki prasam tu dia ki hapan pensana ya ki yang gisap kani government hapan sim yang jekit clear ya kini ki dismantle dia ka overbridge ko mo pranru la jaga hi barit la sukhap nga lembak itu ki nongsong snong nongsong duan tu po khasi market itu la di banai separate plot of land kani gadi ka ba aku bu kum lokal mali ba kadon ki sendet ka bakim kuah ru yang akan bu ban include beringan hapan ban khro beringan hapan terwai ladi kali kamera mejoki naru ka sing basran ngapo ka meeting ka bala khat chief minister ngalong ba am here hata ka meeting ka bala po barang ya huriura po kani ka konsorsi jing arja khapra ngalong ba am here representing the voice of people. The people doesn't want any assurances, doesn't want any suggestion. What they want is a decision. Tidak terkadang kami include hapo ka committee. Tidak ro tanong rem ka ba ngarung kentu yang kipai ba jauh jala. Ngini yang teling na pede kadau pede kari ngin pedi kita ya kata ke jenglong. Try muluk namang nasa nyon, nasa suppress borok kiliang.